Hadien ba ka ïing kashari jong ka Meghalaya ka la pynmih hukum ba ki nongñiah kali kamai ki dei ban tai ki sticker ha ki kali kamai ba la dep ai injek tika ban ïada na u khñiang jingpang COVID-19, bad ïa kine ki sticker ki nongñiah kali kamai ki hap wan shim napoh ka office jong ka District Transport Office jong ka East Khasi Hills District. Ha ka 30 tarik mynta u bnai Jylliew 2021, u nonglum khubor jong ka Don Bosco Media Network u la ïoh ban sakhi ba bun ki nongñiah kali kamai ki la wan shim ïa ki sticker ban tai ki kali kamai jong ki, kiba la pyni ba ki la dep ban ai ïa ka dawai injek tika. Haba ïakren bad u District Transport Officer u Bah D Lamin u la ïathuh ba naduh ka 26 tarik haduh ka 29 tarik mynta u bnai Jylliew, ki don kumba 1584 ngut ki nongñiah kali kamai kiba la dep ai dawai injek tika kiba la wan shim ïa kine ki sticker. Katkum katu ka order jong ka DC ne, ngi la sdang ban ai kine ki sticker naduh 26 tarik. Te ha ka 26 tarik, ki driver kiba la wan ai tika ka dei 423. Ha ka 27 tarik, 490. Ha ka 28 tarik, 429. Ha ka 30 tarik, 242. Bad ïa ka 30 tarik mynta ka sngi, ngim pat ïoh re ban ai record namar ngi dang ap, mo, ngi dang leh, ïoh ki wan ha kano kano, ïoh ngi dang pyrshang hi ban. Te haduh mynta, naduh 26 tarik haduh 29, ka total ka long 1584. Kine ki dei tang kiba la ïoh injection, la dep vaccinate. Ki wan, kito re ki wan shim hi, wat ki bus ruh ki don kiba wan shim, wat ki tourist ruh ki don kiba wan shim katto katne. Namar balei, ki dei ki tourist ki ong ba lehse ngim ïa tourist shuh. Te kata ka daw ïoh lehse ki don kato ka sticker, lehse don ba khot ïa ki ban ñiah kum ki local taxi. Te kata ka daw ki ngi ai beit ïa ki, ngim kheiñ ba ki dei ki tourist ne ki dei ki driver bus ne driver auto rickshaw. Namar lehse teng teng ki don ki trai kiba don kali local, don kiba don bad tourist, don ba don te ki lah ban thah ïa ki driver jong ki ha kano kano ka kali. Te kata ngi sa ai lang ïa ki ruh. Phi i kumba la batai ïa phi mynta. Kine ki jong ki sngi ki don kumne kan. Kumba la ong ïa phi mynne 423. Hadien nangta 490. Te 429. Hadien 242. Te ïa kata ka jingwan shim jong ki lada ki wan beit man ka sngi ruh ngi ai beit. Tang ba ngi ai ïa ki halor kane ka certificate ba ki la ïoh na ki doktor ba ki la dep ai injection. Hadien nangta ngi check ïa ki ruh bad ka driving license. Ym dei ba ngi check beit tang ïa ka injection kumto. Hynrei ha ka driving license ruh ngi la thoh hi ha ki sticker bad ki number jong ki, bad ka kyrteng jong ki, bad ka ID jong kane ka vaccination. Phi i haduh mynta ngim pat ïoh kata ka complaint order, ngim pat ïoh kaei kaei ba ki briew ki wan hangne ba ki khlem ïoh sticker. Hynrei kito hi ba la produce ïa kane ka vaccination certificate lane na ka doktor, ngi ai beit ki. Haduh mynta ngim pat ïoh kano kano ka written complaint ba ki wan arsien laisien. Bad ki staff jong ngi ruh ki shong beit haduh 4 baje, 5 baje, haduh 6 baje, katba ki wan ki briew. Ngim, ïa kata ka jingwan jong ki lehse ki dei ki nongkyndong, lehse kim ïoh kali, lane kim ïoh te, ïa kata kaei kaba ki shah check sha surok te ngi ngim don jingtip ei. Hynrei kiba wan ïa ka office shisien hi ba ki la produce, ngi ai beit ki. Bad kaba ar ruh ngi don beit ïa kine ki sticker. Ngi ïoh beit, lada ki la lut ngi la leit shim biang na poh press, ngi la lut ngi la leit shim biang. Haduh mynta te ym pat don kum kata ka complain ba ong ki hap wan arsien laisien. Don kiba la ïoh first dose ruh, oh, second dose ruh, don ba ïoh first dose ruh. Hynrei ïa kine kiba ym pat ai injection te kato katkum ka order jong ka High Court ne ka DC te ka mut ki la dei ban thoh hi da lade hangto not vaccinated. Nga tharai phi la ïohi hi kata. Hynrei ka kamram jong ngi ka dei ban ai beit tang ïa kine ki green card. Te phi beit, phi beit. Phi da satu, phi da tare yong. Te shisien bam ïa shisien phi bam. Borkhat kwah ka juh hi, te nga kwah ka juh hi. Te ngi ka don khun jong nga. Da kamai shisien bam aïu. 4 baje ba khang kali. 6 baje ba pule. Te kane mynta la vaccine kane ka card. Te ïaid kumno nga tu kira. Te sorkar shi taïew shisien. Te hynriew sngi bam aïu. Kwah nga baroh para de, para shnong de ba nga kwah. Mo, bylla hi na, bylla ïa de ba te nia kali hi beit mo. Te bylla simen ne, ka shyiap ne, ma ngi te de ba te la re. 40 snem, bad ka dia 45 snem mo. Te bun ki briew, bun ki boi te don hi, bun kiba nia kali ka don bun jai jai don hi, para shnong ruh don hi. Ngi ruh don hi, dohkha ruh don bun don hi. Te shi taïew shisien te ma ngi bam te kulum pat de, lok pat de bam aïu. Don ba pynthut, don pat don tu i sticker. Li la dep ai vaccine ai ne em, bym pat ai te ym lah ai re em ban ïaid. Ki ong pat shah ban kamai ai, bym pat don vaccine.